Hadin ki khubor ki balami boba Lurshai lingwa yaw balapan banada ka Hill State People's Democratic Party HSPDP kumu Kyrteng bani aireng hak election MDC shakej ADC na Jaya constituency bo Khlem wan part ban Thep Kyrteng yaladi ka balapan sa umdom yakinoy lam ka party uni urang ba hak henry trek urampang arja arpusan ulapan tip baka daw ka jing bampoi jong u ban Thep Kyrteng ka day Namar baudan hapadeng ka Jingshitom na ka Jingshitom ka bala lap yu haki khindiat sgi baladam kumban syukro baka Kyrteng ba Lurshai kala pau hak Thep Kyrteng baning kong jongki Kyrteng ki baka HSPDP kala penbana hak arpau tarik una pra arja arpusau haringkat uba juban lang kharbi khiu ubanya aireng na mau khar pentorum khra uba studying star thaba ubanya aireng na nong spong soyong uba polanding so pho ubanya aireng na mau kurwan kakong badariti lingdo nong light kabanya aireng na nong stan baruba kipi pangyang ubadai ru president ka party ubanya aireng na ram rajer ngam Nagalyang Shillong Mail Ïakhun baruba panborin tatyang u secretary ke HSPDP Central Executive Committee hakabaw loong bagi nongelam ka party kisa umdum halor ka jingja ute u Kyrteng uba ka party kala penbana banya aireng Habakran baruba Lurshai uloong bundan hi bat ka party bat un kendoi ki nongelam ka party haki khindiat sngi banwan bat benram baka jingbam Thep Kyrteng ka day na ka jingba kala jong uhi ngala kwa bani file nomination and te ngabu hak lai tarik hi bangani file nei ti ngabu no step tengah Jingshitom no nado ka artrik hi nga Jingshitom nga support comment ka phan anta ple puis ka pri ka penhiar ple haka laiterik ti jong I kurim jonga badi ki admin no nga hapo kanika jongsha PHC kan Namar ba ngamut berjuang kan ki khon hi lang ban kit dok kit uriang I kurim ye nam tak election hi kan Pemaha ka poino kata ka kamte poino apo hospital ti nang tu beda ngatrat yo konsep yo injection yo sia no ti kami yo ban clarify kan ti hadin pada balai I ketu ka news clip pada jong I sketchy hajing sia ngam keno ya ki party members I sketchy ne president jong HSPDP kri ka fol ka jong ai mom bang kami yo ban pentip ya ki kan thì đây ngân lão phu ni cái tri ông na em ban cái nomination phila ban pha submit hanu ru cái first time chúng ta bằng một phần nhiều khudi cái election thì ngam tiếp cùng cái information rồi đây thì ngân lão lý cái form ngân lão sign ngân lão submit hanu cái thì tai đi bên ta cái đây nghe cái gốc cái viên đồ cho pori bảo khi candidates ki beli na cái HSPDP bakin poisi ka thong bat itu parti hiburok kuwi bat ngan itu lang may bat ki bat ka khep begitu kam te ngan mi bai ti ngamdan de kuwi pat ka jingtmu halo kata ka panggang ne expect bangan lakot bahala mandi te ngan yo banwan no asya Shillong ti ngan yo bani discuss tang bat ki party leaders kan bat ki tang yo indo candidates kan ni mujumba juban ni yung badar ti di kinyo ban ya perkriya bahan antar ka ni ka election kan ban ngadon ko ako Namar bang lapit kini ki news clip jong ki party ka Ïakhun ru kamda kami hap sure ke ban ong ban nile bat ka election long kita di Jingshitom dengan simet kan negalian party jong I pada ka HSPDP pada kilong very matured in their approach long namta pada kiper khat baik namta ka constituency but dia raja mungkin hibro hoi ke ni tahi tinga expect kunta ban nakaliang jonga ngala ban shua ka suggestion ya ka party bakin concentrate bahaya kini ki existing act namta pada bat kenika bat kum ban amen ni ki junduna ka bede bat ka thawan po district council Habatin, pej bahaki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka Jingshitom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la Ïakhun diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Kakot ka kia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.